The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bersyadian, blind view monitor, bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak sao pun riulak. Just wow. Haga jinkan raga KSU Shillong mingi circle yaki dukan ha sawful long haga step kat nyotrik nailar arja arpan rio ban lap iki barjen lai ki besat Q-shed hawa umkra kat kum ke video bala sapriang haga kat rio trik nailar arja arpan rio yaki ba kham hadien la yo jing tip bagi lalet IT yala die haki pulet la lap bagi don ru ka tembo kiat black ka bi ishir kai hajan ka kozi bar haga jingwa de ke dukan ki tegi non site tial lawan poi ki board pulet haringkat ki officer na commissionerate of food safety Shillong Municipal Board, Urban Affairs, Anti-Infiltration, Excise, Labour, la shem kabar ka ba sumari ka kuit ka suba. Na lor ka niya la shem ru ya ka way ka yeng badan ki linti kem hapo jangka, ha ka bala pindan kam kum ka katembo kiat bian, but shem la dan manu ba kam, ya ka ba kam hadien, la kurup no da ka tanat excise. Nakaliang ka circle ka lapin pao ka jinglingo ba ki kam bian ha ka te ka jaka ki shirkay hado kata-kata, but kintu ya katanat Urban Affairs but Shillong Municipal Board bekinum sya pendeng kadu hanu rehanu ki penan kam bakla ben yo nong daki kam bian nakaliang KSU Shillong Mi Circle amar ba viral ka video menen te nakaliang kaseng ilawan mi hange ban pej kajinglong kajingman but nakaliang kaseng nila pun jai baran hange apo baca kria kepala isa imet sa papalat aduh i basa hange ru patsa tungdan nakaliang kaseng ni terangkat lang bakini di napo municipal napo di food and safety but kiwi department badan lang ne aga ini te complete iyo ka complain te kari nakatahi terang sawan mi kajinglap tini kum kaseng te kapala isa met palat sapo kapala isirkai hadu kata ba nadu kajakatia jakadam kajakabam kapala ijaklia wat bandrung lentiru kapala imas papalat Lai ka ni ka jaka kala igum ka ketem ka ba igum ba kadai ka we ni ki ketem ka bala isir kaitam apo ka serba Shillong menye department baro mila pawan lut sini ado ka food safety kemuda kawan ka municipal kawan ka excise nomor kelap kadang jinglap iki kiat bean kawan ka police department kawan ka labor Andre ngabu jingkili pada ya ka sarkar namar haba ngakren ni kini baro ki yang ba kimla ban chim decision AA ban khang ya kani ka jaka ka badan hangni ka ba ka ya kani ka ketem ada kani ka jaka kimla ban khang ki jing kharoi ki basniu kinangmi oj ngiui ba kita ki concern authority ki batayangi ba kadan kataka oda jong kayeng kashari badan buram hendrai ngabu jing kelipat ba hadin kini ki oda jong kayeng kashari ru kumno pat kini ki building kinang tai kumno kini ki building kanang mi abu jing keli kum ya kate ka masjid mencua ki ong bakati ka masjid kadan hapo kayeng kashari badan buram hendrai kumno pada kate ka masjid pada menta kami kini ki mender ki buran hangni ba pensa kapkum ki dorki ba pi filai ki jing isat net ke baki ki sa hangni mono kini mono ban ba khli kini ka jinga kren jong KSU nakapor syakapor mentan ngakren ki pulit ki ong kimla ban khang ngakren ki excise ki kimla ban khang kemuda kamla bande mono pada bande kini pandangi ngila syem ki kiti ya ka anya ki kiti pada bisong bagi penkol marsnong kita hi ka kerwa sa government ka bangabu mono ban ba khli kini hangni kidan ki bari ba ki barjela ha pidap ki bangim itu masman mengi kilayami kilay petno nalingo pede ka way galong ba syabangin poi mengi ki pulit kila dan lupa hangni itanat baki kloy ban yada iki mender itanat baki kloy ru ban one page kot sla andangi la poi hangni bo jingkili ka police department ru baladaka kala ban poi minta kasngi balik kam jupoi menu kata kawai ka jingkeli ka bagi bu ngin sa to sya baro ki department concern but nampa ka karwo sa ka sarkar ka karwo ka basay ba yakini hi ki jingtai ki babean hangni ki basa ki breu lada ka sarkar kamle kaseng kan sa shim hi la jong ki kamram but andala shim kaseng
juang pare bangi le gini kam ki bapai ai mo nga pha sakoi ka kerwo kata kade saka urban affairs mar kade maka ban pej ya kemuda ba municipal hajo ya ko urban affairs lada kendiat ki jongi ki tam lani ki kentur ki put ki ju penpra ki bom an pha ka kerwo kata saka urban affairs bawat ju urban affairs kam dei ban sha pendeng khadu hanu re hanu kam dei ban sha penshat akini lada ka don bor ban le kiwe illegal construction break kam don bor ban le kini ko urban affairs ka syak penyat ko urban affairs ka haban no accountable kini ki illegal construction hang ni ko urban affairs lada ki don wat kita ki deng jingi kun mo ko duma hapo kayeng kasi badan buram ko urban affairs ka di ban le kloy ka di ban sim serious ya kani kamut bakini kinwan penkala klau kinwan penkala ketem hapo kari kasi shwa bakini kin penkala ketem ni lada ngimyo ya kanu ka jubak no ka sarkar ngin kendang ni mangi bala da ka jing kendang kalong da ka jing snam ni da ka jing kendang kalong da ka jing huri hura ngimtep namar balai ngila adap keren ngila adap to ngila thaj ngila ngya ban keren ya ka ju bakani ka sarkar na kaliang kaseng hi kumbang layo ka jing ujor na do menen kasngi wood hi menen kasngi ngila apha igibre gujungi banwan banpet kene kacaka pato kadai sisa ne kamdai sisa kata kajing penjabo jungki digibre gi basa akan dekat tang ki ba penlong caka site tier site nep ya kan deka wa ka ba khut ka ba nakaliang jungi ki pat gibre nyu tra bunsen gi persang men penkhut ki lum ki wa dai mata dikini gi mender ni ipat ki wan men penjabo andi ki man kumbapni i mene stu sedin kumbangi lailai kisop titang sudah kayeng pelat kisop titang sa sipo kinala kalong kai kalong kumbangi nakaliang jungi kaseng ngimla pun pedang but ya gitu ki bro ki basaj gitu ki tiar hapo rutwa menen ru nakaliang jungi sipo banjur ki department boher ki ba laipoi lu dah angnem tagasgi ba soha ki hab bensim kia ada kimla bensim kia nakaliang jungi kaseng yang sawan ngin hab benpet dan agin kami hidalade mangi kumatangi wan hangne idon lang ki lebar di department nakaliang ka government lawan hangne bangi lai cek ikot kisla ki deilut napo asam undan wiru badon tangka epik napo kajela ka jongi napo kane ka snong kabai ka jongi lagi di bet ki bru ki wan nang tena asam tingin tip kini ki bru ke jingwan jongi don nang wan yalam yakine wan hi makine kumba fi mata kene ke masjid ke badan hang nejan kemelakran di samlam tanah khamat kene ke masjid ke don ne khamat ngimtep kene ke masjid kumbangi keren kumbangi tip bakadon hakaying jong ta kasyari dai manta kharoi mande kini ki khar muslim ki bakham kot hamsla jong kene ke jela jongi ki badan kot islam po kawai pat ke jela tik ya taru ngimla men sisa yo le sekim dei nang teiru yo le sek sula ben suwan ra kot islam jong nuru kata ngimla men tip nakaling jungi suka banjur baik ya iki department bofer ki ba depet ya kan ka khoi ke subala ne ya police department ko di pet dan iki labor department ki ba haben pet iki ki bru ki banabar ki bajuan song sengan sa sengan ha kan ka bru nyu trap jungi ki banjur ya ki ba snobha pihak ben simkia dan pihak ben sim action da ka batinge ya ki lem kumta nakaling jungi kaseng ya kerensai ada nakaliang ka government ki department government fair ki mla ban ai nakaling jungi kaseng en sale hidamangi Nakaliang kong DBS Mukim Assistant Commissioner Katnat Food and Safety Enforcement kalaong bagan pa jing tho shabaro kitnat hakbere ba kani kam namar ka jingmam khoi ka kozibar katnat kalakhang no sindani ka kat kum ka jingmi ha ka social media bari ka newspaper ti kala panlongi bangin hab ngin one check ni ka jaka ti bat nilalap ya ka ek ba mi long show kablong very unhygienic very unhealthy but nakataka down nakaliang jong ka Commissioner of Food Safety ngila shutdown chuaya kani ka kozibar tat hadu ba nginda ladep dut ban penbit penbiang ya ka ban pet ya ka pakila ale ya ka badai ka kabaningkong kalong karukom penkre ya ketu ka bam kadi kani ka bar nang ta ka don ru ka kitchen ngatrai kani ka kitchen ka ba supply kini hi ki nong wan di kya mo ha kani ka bar jong ki tinang ta pade ka rukom shet ka rukom tiu ka rukom na dong sedong ngam nang suban batay na mar kalalong sa bapalat kala jakya sa bapalat kamdon su kanu ko orderliness lani ka jing ka rukom bu ka rukom sat ya kitiar kitar ka balai lungkrung lingkrang hadu kata-kata ke jing jabo ke jing jaban nang ta
kejing biak pathar nang tangila syamru ya bakila kiari ki ya uksauru hakani ka jaka tenang ta pade ki ka rukom le jongki kalalong isaj met chaba pala nakaliang ka Commissioner of Food Safety nakaliang jongi kung mga laong yipi ngin khang chwa ka ngin shutdown nang tangin sa aya kani ka ya ka report jongi sa baro ki department ki belong concern ki badai ban pet ya kani ka environment nang ta kumigani ka kawa hangi mo ka bapen ko de si siya ki baro ki bantang in sa paru ya ka report jongi siya ka district administration nakabanta ka bakin le nakaliang ka jongki bat ki department beper ki belong related halor jong kani ka jingdon jong kani ka dukan ha kani ka jaka Satu kali dukan ke don ya tak license ng food safety. hoi kadon ya ka license definitely kadon hoi ti yamentahi tingin suspend chwa ka license ro hoi ngin ya step by step kat kumba ka protocol ka sha ngin ya step by step but definitely kadon ka fine halor jong kani ka jinging le klamagor ka jong ki Shushu anakani ka jaka la lapru bun ngut ki break basa bi an ki bamde ki try muluk bat ka jaka basa ki te ki break la long ka ba excitement ishir khay bat jakliya hadu ka ta Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya